Katba ka perthai barok kawai ka kan mau kerpang ya kane kasngi kum kasngi jong ka jinge day shi parlok lane ka International Day of Friendship kaban penlong skam shushu ya ka jinge day jong ki shi parlok kasenong dulong nar kabade kasenong kabadon hasenda jong ka surok ba JS Road National Highway kabajangai tang kumbasan kilometer ai na kasor nongpo kaba gilong ying hapo kate kasenong kidon tang kumbasan phautam teli kitnum ying kalashim ya kane kasngi kum ka jinge day kabajan tam jong kinong shong shnong bat kasenong kaba ka jinge day hapadang kinong shong shnong kanlong kabaya teli katba dang ya kisngi kipai ba nong shong shnong jong kate kasenong kila penlong ya ka jing pun khu shnong ha kaba lai sim bentalut da kinong shong shnong ki bakentup nadu kilong kemi kilong kpa bat kum juru ki khun samla jong kasenong nakaliang jong urang ba shnong uba h sungkeli ulayathu uba kane ka jing pun khu shnong la jule arsin ha ka sisnam sisin ha ka porliur bat sisin pat ha ki portalang bat ha kane kasnem kane ke dei kesin ke banangkong bat on le biang ya kane ke jing pun khochnong sachi sin ha ki banai talang habayo ban sakhi ya kane ke jing pun khochnong ki nong shong shnong ki lai sim panta da ke jing ngokit kli ya la ka shnong ka thau ka balong hapo ke jing pen bej na kaliang jong ki riurang ba ki bashim ya ke jing kit kli na ke banta ban phia ya ki nong shong shnong ban sim hala ki jong ki banta ha kane ke sngi lala ru ban pen khoj ya ki tlong di jong ke shnong kaba ki nong shong shnong ki ju punon kam da ki ne ki tlong nadu ka sai ka kling ka sum ka sai bat ki ki chindon kam ki baman la kasngi ha ka banong eng apun pau ya ka jing sngu ngu yu lei ba lo pelio ingi ani kasngi ka bukut suba ka bangila ya pelio ban trei ban trei ka dika jing trei ban pulku ya ka tisnong ya ka snong ka tau ka sangi nama ka jing klau la ne ka jing tu jong ka lenti punsien ki kena ki ur nama ka jing tu jong ka lenti mar kata kom ka snong ni ya pendek ban ne pen ku no ka bangi ju pen ku man la ka snem haji siang ju pen ku arsien nama ba ka jing klau palan ya kene ke snem galong ka sien ka banongkong bangi put te kumta yemi renti bahro sisnong bania prei bania penkhoi ya kilenti kisungkin ki rodi yang sem bahro da ka bangi sebrenti ngai kejing kuplai ya kilok nong snong ka ba aba kilaya mi renti ba kilaya simi kejing ketli ya kapan pun kuat supaya kalenti sentian fokus mengatakan naik play ya baru akan saya serang bagi dan kecing sungkial ni kecing sung lakloi kecaki ya kecing simbenta kecaki ya kecing play kumbang itu deh bor baru senang lalai tu segantian naik play Ijit bayi dan bertalem bagi bayi iru bila dan kejingkit fi na gonta banya rap lemme ko ban put ya kasnong bathau kumju ya ki lok nong song wai ki ba dan hne ko snong iru daga jing lak loi jing ko ngu pergi de jing ko ngu ya jing bu baik bu renti jong kasnong kababaro ang idokam banesim kiala ne sim bentalang hakaban pun ya kalenti kapangilai iwan tang ini kentian ai play sukaro